Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Tnat Pulit ke jela kala Peitngor bha hakabede berkikam ke Hnlc National Liberation Council bat kejing Pyrshang ban Pynrung Briew Lyngba ke online. Katalung kubor ke yathu bakadon kejing Pyrshang ban penankam ki kor kibor Lyngba ke online dak ba penken mauru hakapor bami kanong kendong National Liberation Council bat hadian balalap bat pendukut yakikam kaladonno kejing jar-jar. Kumtala ong baka Tnat Pulit ke Peitngor yakikam bat jing Pyrshang ban Pynrung Briew Lyngba ke online. Ka telung khubor ke thuru ba kajing Peitngor ka longru Halor kajing pau perthei kajing pha shithi dawa pisa ke Hnlc shaki Briew ki batri kam lajong namar kindon bet ki Briew ki bangat ha kajing siu loong ba ki duna ki ba wan shakmat ban yathu ba ki sha dawa pisa hendrei kajing pau perthei ki shithi kalayarap ya ki ba bun ba bantip Halor kajing mudui persha ya ke Hnlc ki ba dang sa teng Halor ki ba bun kajing kenok kambe an loong ba ki don kajing pengat kumba shispa atali haki kendon an.